Kasenjok kirang ba snong san snong manat area ka bagentop ya ka snong manat mau bidong lo mau ba pendan lingdo bat pendan so lang ka Southwest Hills District haka khatway tri uno pra arja arpusau kila penpau ya ka jingkman ka bakrau ba ka sarkar jilla lingba ka tanat ka koj ka khia kala pen urlong ya ka jing ot jing nam ki pat ba ban penyo ya ka manat sub center haka te ka than kumban syukudo kane ka sub center kane ka bala dab bantai menta kumasis nam tamai hak baki nong treru kilai dan hakane ka jaka sumar henry ka badang pendeu mensim yo pat ba kalong bagi tiar kitar bat kiwe ki jing don kam hadu menta kimpat biang lut haba kran sikilat pathai kubor uba ready sela president ula pensngau bo kontraktor bo pentre kane ka sub center umpat yo lut ya kapisa hadu mentaru kumtau la kerpat ya ka sarkar bakan siu dap no ya kapisa kontraktor bat ban pen biang ya ki jing don kam haka sub center kenang ban light na huri hura lani ka jingsha khang ka sub center ni berpau ya ke jing kemen ka bakrau na ka benta haka yede berkat sarkar bangi yo iya ki jing dawa jami na ka we ka por si ka we ka por iya ki dakisin ki ba ka sarkar ka berpau ya ke jing lang ban jing ang jing di pa te habi ade berkat ni ka sub center ngilayo iya kinang tray bakila sedang bandon kinang tray te kane kala pendap yang ida kajing kemen ba kinong pang kinong sitom kibade banwan hadu hanya mekuban nikmi tiba min sayo no isen bakin yo bandon hala kajing masuk sental poisno te habedai batkane warlah pedeng kajing perkat jong iba kala long kajing yarap ka bakra ka bertal jong iru ka wipat ka bangi susanut namaba ngiyo sneu bau kontraktor badai trei ya ketika sebentar hadu mentau umpat la ban yo lut iya kabil yo lese kan poi ka por lese ba nakaliang jong kontraktor un kanno ru hakano kano kapur ni perkat ba warlah pedeng jong kajing perkat jong ibangi kalau long kajing yarap kajing mentoy na kabenta jong iyo le singin dandu penbang tingi kerpar kesoka makubna kumna kumbang ilayo iya kinau trei bakiladon ngikmilin tiba kinan penbiang susu saya kiwipat kita dandang kam nadam sadok kaba penbiang omba nsuyo itang kune bat kan perkapor ba u kontraktor unlekat iya ka bau sobet lemar ba iya ka paitre umpas yang ini tikap kan kadeka jeng kuwa aga jongi nakaliang jongi kumbang la kerpat ba kan dono laka jong kajaka ban ai jeng sumari di pai ban kadapatan milin tiba omba kan kaneka jaka sumar kan long tan spor rei milin tiba kan nang rei kapor kan ajing yarap ha kadang katan kajang Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai ki ration jong menta ubnai. Hoi ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai kau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde uba ba? Kong, kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Menta ngidei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunasnam mar ka jingbria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo iya ki jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jong kini ngen ngat hagi babun ki jajing pa ka sarkar ka persangkar bala banwan ra ya ka kot ka khia.
ka FSSAI ka batha ba ukhaw ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet bat lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F aki Ba, uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala penmi yaki skim ICDS MDM PDS ka bha na ka benta upaj ba ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na ka ta ka daw patang da uni ujaj khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 Ba, pikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya